Ha ka miet jong ka 2 tarik u Ïaïong 2025, ha ka por 11 shiteng mynmiet, katba ki pulit jong ka Mendipathar lem bad ki CRP ki dang pahara ha khmat jong ka dukan design ha Pushpa Cloth Store, hajan ka ïew Mendipathar, ka la wan her stet bha kawei ka kali ronglieh kaba don ïa u number BR AS 01 AM 7750, bad ka da thew ban tynrah ïa uwei u pulit CRP uba shong ha ka shuki ha khmat jong katei ka dukan. Ki CRP kiba don ha katei ka jaka, haba ki ïohi ïa katei ka kali kaba tur beit beit sha ka jaka ba ki don, ki la kynthih noh ha ki jaka ba ki shong pahara. Hynrei u nongñiah u nang pynher stet hi ïa ka kali jong u da ka jingthmu ban phet bak na katei ka jaka ba la pahara da ki pulit bad ki CRP. Ha katei ka jingjia haba ki pulit ki ïohi ïa ka jingma na katei ka kali bad ba ki lah ban shah siat, kumta ki la beh thong ïa katei ka kali, hynrei katei ka kali ka tur beit beit sha khmat ban phet na katei ka jaka ba ki don ki pulit, bad mar kumta u CRP u la tied da ka suloi jong u ka AK rifle ban plie ïa katei ka jingkhang. Hynrei katei ka kali ruh ka dang ïaid hi sha khmat ban phet na ka jaka jong ka jingjia, bad ha ka jingïaid jong ka kali, katei ka surok ka la bthei bad u kuli u leit dei ïa uba shong hangtei hapoh, u Nerbert R Marak, 28 snem, uba na ka shnong Thapa Derenchi jong ka Resubelpara, North Garo Hills. U Neobert R Marak u dei uba shong hajan u nongñiah, bad kumta na ka jingbthei u kuli u la mynsaw na ki lbong jong u. Ki pulit ki la ïalam marmar ïa u nongñiah jong katei ka kali uba kyrteng u Sengrim K Sangma, uba na Thapa Derenchi jong ka Resubelpara, North Garo Hills District, sha Mendipathar PHC ba kin ïoh jingsumar. Na ka jinglap jong ki doktor, u Neobert R Marak u la mynsaw na baroh artylli ki lbong jong u, bad la ïathuh ruh ba u la buaid jewseh bad kumta um lah shuh ban kiar ïa lade, bad la rah ïa u sha ka hospital kaba kham bha. Na ka bynta ka jingsumar, katba u Sengrim K Sangma um shym la mynsaw ei ei, tangba u la buaid eh, namar ba u die kiad haduh 19 KLBAC high, la lap ruh shibun bah ki bitor kiad na katei ka kali, ong ka khubor.